Ha kane ka Ïukharist bakhuid to ngin duwai na ka bynta i Sapini bad shi Bah Lyngkhoi kiba pang. Duwai ruh na ka bynta ki Shalin Nongbri ban lait na ka jingpang. Duwai na ka bynta Fuldalin Kharkongor ba rakhe ïa ka sngi ka jong ngi mynta ka sngi. Jingrwai sdang Mass bakhuid nombar 334. Hangne ngi ïalum, ngi ïakmen, A U Trai, ban ai la ka nguid, la ka dem ba duwai. U Blei Trai Kynrad, U Nongbuh, U Nongthaw, uba ïeit ba sumar ïa ngi. U Blei Trai Kynrad, U Nongbuh, U Nongthaw, uba ïeit ba sumar ïa ngi. Ko hynmen ko para, to ngin sngewnguh ïa U Trai na ka bynta kane ka sngi. Ba U Trai u nang kyrkhu kyrdoh ïa ngi, u nang pynkhoi pynkhiah ïa ngi, u nang ïada sumar ïa ngi. Ngi nang wanrah ïa ka jingthmu jong ngi baroh sha U Trai mynta da ka jingngeit kaba skhem. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, to ngin sangeh shipor ban pan map na ka bynta ki lait ki lait jong ngi. Ngi baroh ngi don bun jait ki pop hapoh jong ngi. Ngi don ruh ki jingpang jingshitom. Bad U Trai u kloi ban wan sha ngi, ban ïarap ïa ngi ha ka jingtlot jong ngi, ha ka jingduna jong ngi. To ngin khot kyrpad ïa U Jisu ban wan sha ngi, sha ka jinglong jong ka pop, sha ka jingduna jong ngi, ba un dup pynkylla ïa ngi pyrshah ïa ki pop bad ki jingsniew baroh. Ko Trai Jisu, ngi long ki nongpop, map ïa ngi, saitkut ïa ngi na baroh ki pop. Nga phla ha U Blei Badonbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ka jingpyrkhat, da ka ktien, da ki kam, bad da ka jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah kathei suti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai Blei jong ngi. U Blei badonbor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist sumar, ko Khrist sumar, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist sumar, ko Khrist sumar, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. To ngin ïa duwai. Ngi duwai na ka bynta baroh kiba pang kiba shitom na pdeng jong ngi. Ngi duwai na ka bynta ki jingthmu jong ki ïing ki sem jong ngi. Na ka bynta ki khun ba don hapdeng ki exam, kiba pynkhreh ki interview, bad kiba rakhe ka sngi kha, kiba kynmaw ïa kiba la khlad na pdeng jong ngi. To ai ba ki kam ba don burom jong ka Jingriewblei Bakhuid kin pynlong ïa ki dohnud jong ki ringeh jong me ko Trai, ba kin lah ban pdiang ïa ka jingmaïa Paska da ka mynsiem ba bit dor, ba kin pynbna ïa ka kubok jong ka jingpynim jong me. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong ka Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na kitab Esekiel. Uta u briew u la wan, u la ïalam biang ïa nga sha ka tyngkong jong ka templ. Ka um ka la kyrsoi napoh tyngkong, bad ka tuid shaphang mihngi shaba phai ka templ. Ka la tuid sharum palat ïa ka duwan na shaphang shathie. Uta u briew u la rah ïa nga nangta lyngba ka khyrdop ba shatei, bad u la ïalam ïa nga shabar sha ka khyrdop kaba phai sha mihngi. Ka wahduid kaba rit ka la tuid ha ka liang ba shathie. Da u dieng thew jong u, uta u briew u la thew 1000 pruh sharum wah shaphang mihngi, bad u la phah ïa nga ban klan ïa ka wahduid nangta. Ka um ka la kot tang kat ha ryndang kjat jong nga. Nangta u la thew sa 1000 pruh. U la phah ïa nga ban klan ïa ka um, bad ka um ka la kiew haduh khohsiew jong nga. Sa 1000 pruh shuh shuh, ka um ka la poi haduh syngkai jong nga. U la thew shuh sa 1000 pruh, bad ka wah ka la jylliew haduh ba ngam lah shuh ban klan ïa ka. Ki um ki la kiew palat ban shu klan, lait tang da kaba jngi. Bad u la ong ha nga, Ko khun u briew, phi la ïohi ïa kane? Nangta uta u briew u la ïalam biang ïa nga sharud wah. Bad ynda nga la poi hangta, nga la ïohi ba don shibun bah ki dieng baroh arliang ka rud wah. U la ong ha nga, Kane ka wah ka tuid lyngba ka ri sha mihngi nangta arsut sha ka them Jordan. Ynda ka la tuid ha ka duriaw mluh, ka pynbang ïa ka um duriaw. Kat shaba ka wah ka tuid, yn don ki jait mrad bad ki jait dohkha har rukom. Ka wahduid kan pynbang ïa ka duriaw mluh, bad kat shaba ka tuid kan wanlam jingim. Baroh arliang ka wahduid ki jait dieng bun rukom kin mih ban pynbiang jingbam. Ki sla jong ki kin ym tlor bad kin sei soh lynter. Kin pynsei ki soh thymmai man la u bnai, namar ba la ai um ïa ki da ka wahduid kaba tuid na ka templ. Ki dieng kin pynbiang jingbam, bad ki sla jong ki kin long dawai. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Na ka Salm 46, nombar 729. 729. U Blei Trai Kynrad u ïai don lang bad ngi, u long ka kut ba kaba khlaiñ shisha. Jingkhlaiñ bad bor ka jong ngi, U Trai U Blei u la long. Ha por jingjynjar sheptieng, u don hajan ban ïarap. Wat la pyrthei bad lum ba, naduh tynrai kin khynñiuh. Kyrhuh ki um bad ki tnam, khynñiuh lum ba ba ki dei. U Blei u wan lam jingkmen ha ka nongbaka jong u. U bakla tam u kyntang ïa ka jaka shong jong u. U Blei u don lang bad ka, da lei lei ruh kam kyllon. Dang step pyrngap un ïarap, ynda ka por ka wan jia. Ki jaitbynriew kin khynñiuh, hima pyrthei kin kyllon. Tang riew ka sur jong U Blei kan sa phra noh ha pyrthei. U Blei u don lang bad ngi, ha u ngi ïoh jaka ri. Ha peit ki kam jong U Trai ba u la leh ha pyrthei. U pynsangeh ïa ki thma na kut sha kut ka pyrthei. U la pynkheiñ ïa ryntih, u la phah ïa u sum. U Blei Trai Kynrad u ïadon lang bad ngi. U long ka kut ba bad ka kut shisha. Ïaroh ïa U Trai, U Khrist Jisu, ïeng joit ban sngap ka gospel jong u. Dohnud thymmai bakhuid hapoh jong nga, Blei to thaw. Bad ngan rwai ïaroh ïa ka jingleh i jong me. Ïaroh ïa U Trai, U Khrist Jisu, ïeng joit ban sngap ka gospel jong u. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka gospel bakhuid katkum u Ïoannis. Ka burom ha me ko Trai. Hadien kane la don ka jingkhawai niam ki Jiw, bad U Jisu u la leit sha Jerusalem. La don ha Jerusalem hajan ka paralor langbrot kawei ka pung kaba don san tylli ki kyndon, ïa kaba la khot Bethesda ha ka ktien Hebru. La thiah ha ki kyndon bun bah kiba pang, ki matlah, ki dkhot bad kiba ïap shiliang. Ki ïa ap ba ka um kan khih, namar teng teng u angel U Trai u la wan hiar ha kata ka pung bad u la pynkhih ïa ka um. U nongpang uba hiar nyngkong ha ka pung, hadien ba la pynkhih ïa ka um, u la koit na kano kano ka jait jingpang ba u don. La don hangta uwei u briew uba la pang la 38 snem. U Jisu u la ïohi ba u thiah hangta, bad u la tip ba uta u briew u la pang slem katta katta, kumta u la ong ha u, "Phi kwah ban koit?" Uta uba pang u la jubab, "Ko Rangbah, ngam don mano mano uban pynngam ïa nga ha ka pung haba la pynkhih ïa ka um. Katba nga dang pyrshang hiar ma nga, uwei pat u la poi shuwa." U Jisu u la ong ha u, ïeng joit, shim rah ïa la ka jingtiah, bad to ïaid. Mar kumta, uta u briew u la koit, u la rah ïa la ka jingtiah, bad u la ïaid. Kata ka sngi ka la long ka Sabbath. Kumta ki rangbah Jiw ki la ong ha uta u briew uba la koit, mynta ka dei ka Sabbath, bad ym bit ba pynrah jingtiah. U la phai ktien, uta uba la pynkoit ïa nga u la ong ha nga, to rah ïa la ka jingtiah, bad to ïaid. Ki la kylli ïa u, uei uta u briew uba la ong ïa me ban rah ïa ka jingtiah jong me bad ban ïaid? Hynrei une u briew uba la koit um shym ithuh dei mano, naba u Jisu u la jah lyngngaid hapdeng u paidbah byllien uba ïaïeng hangta. Hadien u Jisu u la lap ïa u ha ka temple bad u la ong, to da husiar mynta ba phi la shait bha. Wat leh pop shuh, ïoh ngat ei ei kaba kham sniew ha phi. Une u briew u la leit bad u la pyntip ha ki rangbah Jiw ba dei u Jisu uba la pynkoit ïa u. Na kane ka daw ki la sdang ban pyndik ïa u Jisu uba la pynkoit ha ka Sabbath. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Mynta ka sngi ngi la ïohsngew ar tylli ki jingpule kaba kdew ïa ngi shaphang ka bor jong U Blei ban pynkoit ïa ngi. Na ka kitab Esekiel nongïathuhlypa ngi dang ïohsngew shaphang kawei ka wahduid kaba mih napoh ka duwan ba la heh ka um bad ka la shlei ïa ka um bad ka la don shisha ka bor ban pynkoit ki briew na bun jait ki jingpang jingshitom. Bad ki la mih bun ki dieng bad ki sla jong ki dieng bad ki soh jong ki dieng baroh ki la long shisha ka dawai ka shin ïa baroh kiba don harud kata ka wah. Bad ngi la ïohsngew haba u Esekiel u dang peit, kata ka wah ka la sdang ban heh ban san bad ka la pynngam ïa u, ka la roi haduh katta katta bad ka la lah ban pynngam ïa u hapoh. Kane ka long ka bor jong U Blei, kane ka long ka jingaiei jong U Blei kaba wan tuid na ngi na ka duwan ka dupat. Ha kane ka aïom ngi dang puson shaphang ka jingshah shitom jong U Khrist. Kumno U Jisu u la pynim ïa ngi na ka pop. Kumno U Jisu u la pyllait im ïa ngi na u bymman. Kumno U Jisu u pynkoit pynkhiah ïa ngi na ki jingpang ki jingshitom lyngba ka jingim kaba u la aiti na ka bynta jong ngi. Lyngba ka jingim kaba u la aiti ngi la ïoh jingim ba thymmai. Lyngba ka jingshah shitom bad ka jingïap ka jong u, u la ïalam ïa ngi sha kata ka jingkular kaba U Blei u la kular ba yn ym don ba jot ha khmat U Blei. Namar ba U Blei U Kpa um shym kwah ban pynjot ïano ïano. Dei na kata ka daw U Jisu u la wan. U Blei U Kpa um shym kwah ban ïehnoh ïano ïano marwei. Namar u la wan ban pynim ïa ngi. Ka bor ban pynim ïa ngi ka wan tuid napoh ka duwan ka dupat. Ka bor jong ka jingjop ka wan na ka duwan ka dupat. Bad mano ban knia ha kane ka duwan ka dupat ba dei u khun langbrot ba la khlem pop. Bad mynta ngi ïohsngew U Jisu u la leit sha kata ka jaka ba don ka pung. Bad ki ong kane ka long ka jaka ba sait ïa ki langbrot shuwa ban trah sha ka temple ban knia. Bad kane ka pynruk lehse ka kleilang bad ka snam jong ki langbrot, lehse ynda la dep knia ïa ki lyngdoh, lehse ki wan ban sait ïa ki tari ne kino kino ki jaiñ ba la bit ïa ka snam jong ki khun langbrot. Bad une uba pang u thiah harud jong kane ka pung da kaba kmie lynti ïa ka jingpynkhih jong u angel. U dang kmie lynti ïa ka por ba u angel u wan khia sha kane ka pung ban pynkhih ïa kane ka um jong ka pung, khnang ba kiba hiar nyngkong kin ïoh jingkoit jingkhiah. Ko hynmen ko para, u khun langbrot jong U Blei u wan hiar mynta ha khmat jong u. Ym dei shuh angel u la wan hiar ha khmat jong u ban pynkhih ïa kata ka um jong kata ka pung, hynrei U Jisu hi, u khun langbrot, u la wan sha kane ka pung. Lehse U Jisu u la wan sha kane ka pung ban sait ïa lade shuwa ba un leit sha ka temple ban mane ïa U Trai. Bad kaba mut u khun langbrot u la rung sha kane ka pung ban sait ïa lade, ban ïaid lyngba ka riti pynkhuid, khnang ba lyngba ka jingwan hiar jong U Jisu sha kane ka pyrthei la pynkhih ïa ka bor jong U Blei ha kane ka pyrthei na ka bynta jong ngi. Shuwa ka jingwan jong U Trai, ki paid Jiw ki dei ban shaniah tang ïa kane ka pung, ba katba ka dang khih ïa kane ka pung da u angel, katba nang pynkhih ïa kane ka um jong kane ka pung da u angel, ki la ïoh jingkoit jingkhiah. Hynrei mynta U Jisu u la pynkhih shisyndon ïa ngi iwei pa iwei bad ka pyrthei baroh kawei lyngba ka jingwan hiar jong u shisien, lyngba ka jingïap jong u shisien, lyngba ka jingmihpat ka jong u, bad u la pynkylla ïa ka pyrthei baroh kawei, ïa ka duwan ka dupat baroh kawei sha kata ka jinglong jong ka bor jong U Blei, khnang ba ngin dup ïoh jingim. U Jisu u la pynkhih ïa ka um jong ka wah, u la pynkhih ïa ka um jong ka pung, u la pynkhih ïa ka um jong ka duriaw, u la pynkhih ïa ka pyrthei baroh kawei lyngba ka jingaiei ka jong u, bad lyngba ka jingpdiang ïa ka sakrament ngi nang ïoh jingkoit jingkhiah. Kane ka long ruh ka jingmut jong kane ka jingleit jong U Jisu sha kane ka pung ban pynkhih bad pynkoit ïa une u briew uba thiah 38 snem. Kaba mut shuwa ka jingwan jong U Jisu, une u briew u dang thiah ha kane ka pung. Ka riti pynkhuid jong ki Jiw ki dang ïaid lyngba kane ka pung. Mynta U Jisu u pynbna pyrthei ïa ka riti pynkhuid jong ki briew, ïa ka dohnud, ïa ka mynsiem, ïa ka met ka phad baroh ka dei ban jia lyngba jong u. Namar u long ka duwan, u long ka pung, u long ka um, u long ka bor baroh kawei na ka bynta jong ngi. Bad U Jisu u long ka dak ka shin jong ka jingpynkhuid. Bad haba U Jisu u la pynkoit ïa une u briew, ki Jiw ki la kñium pyrshah ïa u, ki la sngewdom pyrshah ïa u, namar ba u la pynkoit ïa une u briew Sabbath. Ha ka Sabbath une u briew u la ïoh jingkoit, ha ka Sabbath une u briew u la rah ïa la ka jingthiah bad u la ïaid. Ko hynmen ko para, U Jisu u long ka Sabbath. U Jisu u long ka kynrad jong ka Sabbath. Ngi rakhe ïa ka Sabbath ban mane ïa U Blei. Bad U Jisu u long U Blei, ïa u ngi dei ban mane. Bad u long u kynrad jong ka Sabbath. Lada u kynrad jong ka Sabbath u pynkoit ïano ïano ha ka Sabbath, kane ka long kaba shisha, bad kane ka dei ban ïaid shai. Hynrei ki Jiw ki la sngewthuh bakla ïa kata ka jingrakhe Sabbath. Ki la sngewthuh bakla ïa ka jingkhuid jong ka Sabbath. Ki la sngewthuh bakla ïa ka jingmane jong ki ïa U Blei, bad ki la sngewthuh bakla ïa U Jisu. Dei na kata ka daw ki la pyndik bad ki la kwah ban pynïap noh ïa U Jisu, namar ba u pynkheiñ ïa ka Sabbath. U Jisu um shym la wan ban pynkheiñ ïa ka Sabbath, hynrei U Jisu u la wan ban pynkhlaiñ ïa ka Sabbath. U Jisu u la wan ban pynjanai ïa ka Sabbath. U Jisu u la wan ban kyntiew burom ïa ka Sabbath na ka bynta jong ngi baroh, lyngba ka bor jong ka jingaiei kaba wan tuid na ka duwan ka dupa. Dei na kata ka daw, ko hynmen ko para, ngi dei ban sngewthuh U Jisu u pynjanai na dong sha dong. Haba u la ïaid sha une u briew ba pang, ïap shiliang 38 snem, u la ïoh ïa ka bor jong U Jisu, ym dei shuh na u angel ba pynkit teng teng. Hynrei mynta U Jisu u pynbna pyrthei, u kloi ban pynkit barabor ïa ka jingim jong ngi. U kloi ban pynkit barabor ïa ka pyrthei baroh kawei. U kloi ban pynkit ïa ka jingmynsiem jong ngi barabor. Lada ngi tur sha u, un pynkit ïa ka met ka phad jong ngi ruh. Un pynkit ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ngi ruh. Un pynkit ïa ka mynsiem jong ngi ruh. Ba ngin ïoh mad ïa ka jingkoit jingkhiah na U Jisu. Ko hynmen ko para, ha kane ka aïom Lent, to ngin shah ïa U Jisu ban pynkit ïa ka jingim jong ngi, ban pynkit ïa ki ïing ki sem jong ngi, ban pynkit ïa ka mynsiem jong ngi, ban pynkit ïa ka pyrthei baroh kawei. Khnang ba ïa ka bor ba wan tuid napoh ka duwan kan long shisha kaba duid ba pynngam ïa ka pyrthei baroh kawei sha kane ka bor pynkhuid jong U Jisu. Bad ka pyrthei baroh kawei kan ïoh jingkhuid, kan ïoh jingkoit jingkhiah, kan ïoh jinglaitluid. To ngin duwai na ka bynta kane ka jingaiei. Jisu ba ïeit, ngi sngewnguh ïa me, namar me wan sha ngi. Me tip ïa ka jingtlot jong ngi, me tip ïa ka jingduna jong ngi. Wan pynkhuid, pynkyntang ïa ngi, wan pynjanai ïa ngi da ka jingaiei, da ka jingïeit ka jong me. Khnang ba ngin dup ïoh sa shisien ïa ka bor ha ka met jong ngi, ha ka mynsiem jong ngi, na ka wah duid ba wan tuid na kane ka duwan ka dupat ba long ka bor jong ka jingkynñiat jong me. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi, to ngin aiti ïa lade ha U Jisu ba un pynkhie im ïa ka jingim jong ngi iwei pa iwei ruh. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah leh beit hapoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap, la thep ïa u, u la hiar sha ki baïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na ki baïap, u la kiew sha bneng, u shong sha ka mon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa ki baïing bad ki baïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, da ka jingim bymjukut. Amen. 370. 370. Blei bakhraw, to pdiang sngewbha jingaiti ba ngi tyrwa. Waiñ bad kpu ba leh phyrnai, ba u Kpa jong me u ai. Ngi tyrwa la ki dohnud, la ki kti jong u Lyngdoh. Lem ka met ka snam U Khrist, pdiang ko Trai. To ïa duwai ko hynmen ko para ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa ba don bor baroh. To U Trai u pdiang ki jingkñia na ki kti jong phi na ka bynta ka jingïaroh, ka burom bad ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka balang bakhuid jong u baroh kawei. Ngi tyrwa ha me ko Trai ïa ki jngai kiba me hi me la ai ba kin ïeng sakhi ïa ka jingïarap jong me ïa ngi ki jingthaw kiban ïap, bad ba kin pyntreikam ruh na ka bynta jong ngi ïa ka jingpynkhiah sha ka jingbym ïap shuh, da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ïainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Pa bakhuid, ko Blei ba don bor bad bymjukut. Namar me la hukum ïa ngi ban ai ka nguh ka dem jong ngi da ka jinglen lade, khnang ban pynduh bor ïa ka jingsarong jong ngi ki nongpop, bad ban pynlong ïa ngi ki nongpyrtuh bud ïa ka jingsbun jong me, haba ngi ïa ai lem ïa ka jingbam jong ngi ha ki baduk. Bad kumta ngi pyndon burom ïa me ryngkat bad bylliñ ki angel, katba ngi pynbna da kawei ka sur ïaroh. Bakhuid, bakhuid U Trai, bakhuid U Blei ki paid, bad ka pyrthei ki daw bad ka burom jong me. Bai Hosana sha jrong, bai Hosana kyrkhu, bai Hosana ïa U Blei jong ka bor uta ba wan ha ka kyrteng U Trai, pyrshang bad pyrthei ki daw bad ka burom jong me. Bai Hosana sha jrong, bai Hosana kyrkhu, bai Hosana ïa U Blei jong. Ko hynmen ko para, ha kane ka por kaba kyntang tam kaba khuid, to ngin wanrah ha U Jisu ïa baroh ka jingangnud. U Jisu u long u nongpynkhiah jong ngi, nongpyllaitluid jong ngi. Bad ryngkat bad une u kpu bad ka waiñ, to ngin nang wanrah ïa baroh ka jingangnud jong ngi, ïa ka met ka phad jong ngi, ka mynsiem jong ngi, ka jingmut jingpyrkhat, ïa ki ïing ki sem jong ngi, ki khun ki kti ki jong ngi, ïa ki hynmen ki para, khamtam ïa kiba thiah pang. Ai ka bor Jisu nang wan hiar halor jong ngi baroh, ba un pynkhiah ïa ngi. Da shisha me long uba khuid ko Trai, ka tymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa u Mynsiem jong me kum ka umjai halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha u la pdiang ïa ka jingshah shitom. U la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom, ynda la ïa bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang ba thymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, to pynkhuid ïa ki mynsiem hadien pynkhuid, to pynkhuid pynkhiah ïa ngi, ïada ïa ngi na u bymman. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam duna ïa u, bad ngi die na kane ka kurim, ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai, sha haduh ban wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Bad ngi da ainguh aidem namar me la ñiuh ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Papa bakhuid jong ngi, Father Anselm Administrator jong ka Diocese, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai kumba U Jisu u la hikai ïa ngi na ka bynta ka jingai ïa ka jingkyrkhu baroh. To ngin wanrah ïa ka jingthmu jong ngi baroh sa shisien ba U Trai un kyrkhu ïa ngi. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba la sniew ïa ngi. Wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi. Khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi, u Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ïoh ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Da ka jingïeit U Trai to ngin ïainguh markylliang. Ko Khun langbrot U Blei, me kit ki pop pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot U Blei, me kit ki pop khun lamro jong U Blei, ha kumne ba kit na ka pop jong U Blei, sa kito kiba la kot sha ka jingkhawai jong u khun lamro. Ko Kynrad, ngam long ba shym hok ba men rung hapoh ka ïing jong nga, hynrei shu ong tang da ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa khiah hi. Ka met bad ka snam jong U Khrist kan ri ïa nga sha ka jingim bymjukut. Ka Communion Mynsiem. Ko Jisu jong nga, nga ngeit skhem ba me don tylli ha ka sakramen bakhuitam ka duwan. Nga ïeit ïa me nalor kiei kiei baroh, bad nga thrang ba men wan hapoh ka mynsiem jong nga. Namar ba mynta kumne ngam lah ban pdiang ïa me ha ka sakramen bakhuid, to wan hapoh ka dohnud jong nga ha ka jinglong mynsiem. Nga pdiang ïa me ha la ka dohnud, bad nga pynïasoh ïa lade bad me, wat shah ba ngan khlad shuh na me. Me pyndap pynbiang ïa nga, Trai, da ka jingïeit jingsbun bad jingisynei. Ngam tngat shuh, me kwah jingdie ïa jingïeit jong nga, me la te sei. Da um nga hapoh mawsiang, me pyndap shon ïa ka kuri jong nga. Namar me la bsa ïa ngi, me pyndap shon ïa ka kuri jong nga. Bad me la kyrkhu ïa ngi, communion bakhuid bad communion mynsiem. Bad me la kin lah ban pdiang ïa me mynta. Me la wan ha ka dohnud. Ïa nga ngi ïa me. Me la leit jngoh. Baroh shi lynter jingim jong nga. Ko Jisu, ba ki khun jong me ki thiah bah ha ka hospital. Leit jngoh ïa ki mynta. Don kiba thiah bah ha ïing, ki la ïaid ki la ïaid, ki pakjur, ki don bun ki bah ha ka department jong ngi. Jisu, ngi leit mynta ha kane ka lypa, na kane ka Eucharist, sha kine ki khun kiba shim bynta ha kane ka Eucharist. Ai ngi nang ïa jingkyrmen mynta sha ka met ka phad jong ki, sha ka mynsiem jong ki. Jisu, leit peit ïa ki, leit ktah ïa ki, leit ktah ïa ki mynta, met bad mynsiem. Jisu, ban jngoh ïa kiba long ha ka jingkyrmen, ïa kiba kyrmen, ïa kiba thiah bad ki drug, kiba long ha ka pop bad jingkyrmen. Jisu, ktah ïa ki, ngi leit jngoh ïa kiba don ha ka patok, ngi leit jngoh ïa kiba don hapdeng ki jingjynjar bun jait. Ngi leit ïa ki kasem, ngi leit ïa ki kasem ba don hapdeng ki jingïakhun, ki jingïakhun. Jisu, pynkhie ïa ki baroh mynta. Ai ka wah tuid jong me kan nang tuid sha ki baroh mynta. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia. Jisu, wan Jisu, wan jngoh ïa ngi, Jisu. Wan jngoh ïa baroh kine ki khun kiba duwai mynta. Wan ktah ïa ka met ka phad jong ngi mynta. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Pynkhuid Jisu, pynkhuid Jisu. ïa ka dkhot met jong ki. Pynkoit ïa ka dkhot met ïa ki tyllai, ïa ki khnam, ïa ka dohnud, ïa ka khraw snam, ïa ki shyieng, ïa ka tiar jong ki. Jisu ai bor mynta. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, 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 Jisu. Haleluya, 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 haleluya. To ngin ïa duwai. Ha ka jingsbun jong me ko Trai, to pynkhuid ïa ki dohnud jong ngi, bad to pynthymmai ïa ki da ki sakramen na bneng. Khnang ba ngin ïoh jingïarap na ka bynta ka met jong ngi mynta, bad kumjuh ruh ha ki por ki ban dang wan, da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Nguh ïa ka kli jong phi, kyrpad ïa ka jingkyrkhu. To ai ko Blei ba isynei, ba ki paid jong me kin neh barabor ha ka jingïeit ïa me, bad ba kin ïoh barabor na ka jingsbun jong me ïa kata baroh kaba pynmyntoi ïa ki, da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïa leit suk ban pynpaw ïa ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Nombar 55. 55. Ha Jisu halor diengphna, me la ïap namar jong nga. A katno me ïeit ïa nga, me la shah ruh kata. Ma ba Trai, map sha me nga wan paidbah, nga pang nud ïa la ki pop. Ka burom ha U Kpa, bad U Khun, bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long haba mynnyngkong, kumjuh mynta, barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist, junom la junom. Amen.